Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka khubor ha kane ka por. Ha ka kyrteng bathiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te ka phang ba ngan wanrah sha phi ha kane ka por ka long shaphang ka bor jong ka jingduwai. Lada ngi peit na ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi ka jingduwai ka long kaba don bor haduh katta katta. Bad ngi ïohi ba haba ki briew ki duwai, ki don shibun ki jingkyrkhu kaba ngi lah ban ïoh lyngba kane ka jingduwai. Kumta da kaba stet ngin ïa peit ha kane ka por, kaba nyngkong ngin ïohi ka jingduwai ka pyllait na ka jingpynshoi. U Jisu haba u leit ban duwai ha kper Gethsemane, bad haba u la wan phai na kata ka jingduwai, u shem ba ki synran jong u ki la ïohthiah. Kumta u ong ïa ki, to duwai ba phin ym leit sha ka jingpynshoi. Bad lyngba kane ka ktien kaba U Jisu u kren ngi sngewthuh ba ka jingduwai ka lah ban pyllait ïa u briew na ka jingpynshoi lane na ka jingriam ka jong u Soitan. U Soitan kum uta u nongriam, un ïaleh ban riam ha kita ki shang khawiah ki jong u. Bad kumta lada ngi dei ki briew ki bym ju duwai, mynstep haba ngi khie thiah, shuwa ba ngin leit jingleit ngim duwai, kumta ngin ym lah ban lait na ka jingpynshoi, ngin hap beit ha ka jingpynshoi. Kumta ba ngin lait na kita ki jingriam, kita ki shang khawiah ka jong u Soitan, ngi hap ïa ka ban duwai. Kaba ar, ka jingduwai ka pyllait na ki jingeh. Kum ki briew ngim lah ban tip lypa ki jingeh kaba kumno ngin ïakynduh ha kane ka sngi lane lashai ka sngi. Bad kumta ngi donkam ïa ka ban buh ha ki jingduwai barabor. Bad haba ngi duwai, ngin shem barabor ka jingduwai ka pyllait ïa ngi na kita ki jingeh. U nongrwai Salm ka Salm ba 32 dkhot ba 6 u ong, namar kane to ai ba uwei uwei baroh uba riewblei un duwai ha me ha ka ïa ba lah ban shem ïa me. Shisha haba ki um bakhraw ki ïashlei kin ym ïoh kot sha u. Nongrwai Salm hangne u pyni ba kumno ba ka bor jong ka jingduwai ka pynlong ïa u briew ba un lait na ki jingeh. Haba ngi duwai, wat kita ki um kiba khraw, kiba kren kita ki jingeh kiba khraw, kin ym lah satia ban tap lup ïa ngi. Kata ka dei kaei ba une u nongrwai Salm u ong. Ngi ïohi barabor ha ka Baibl kumno ba ki briew jong U Blei, wat haba ki don ha ka jingeh ba ka khim khait, hynrei da ka bor jong ka jingduwai la pyllait ïa ki na kata ka jingeh. Ngi ïohi haba la set byndi ïa u Petros bad u Ïoannis, haba ka balang ka la duwai jur, bad kata ka jingduwai ba ka balang ka la duwai ka la pyllait ïa u Petros bad u Ïoannis na kata ka jingeh, na kata ka ïing byndi ba la set ïa ki. Haleluya. Sa pule kane na ka kitab Ki Kam ki Apostol ka lynnong 12, dkhot ba nyngkong haduh 11. Bad shuh shuh ngi ïohi ka bor jong ka jingduwai, ka jingduwai ka pynsan ïa ka jingngeit. Lada ngi kwah ba ngin san ha ka jingngeit, ngi hap ïa ka ban ïaleh kumno ïa ka ban pynlut por ban duwai ha khmat jong U Blei. Shithi u Juda, ka lynnong ba nyngkong dkhot 20. U Juda u ong, hynrei ma phi ko hep ba ïeit, haba phi ïatei ïa lade ha kata ka jingngeit kaba khuid tam jong phi, da kaba ïai duwai ha U Mynsiem Bakhuid. Ka jingduwai ka pynsan ïa ka jingngeit ka jong ngi. Kumta lada ngi kwah ba ngin san ha ka jingngeit jong ngi, ngi hap ïa ka ban pynlut por ha ka jingduwai. Kaba saw, ka jingduwai ka pynlong ba ngin ïoh ïa ka jingpan jong ngi. Kaei ba ngi pan na khmat jong U Blei ha ka jingduwai, ngin ïoh ïa kata, ong ka ktien ka jong U Blei. Gospel Markos ka lynnong ba 11 dkhot ba 24. Jisu u ong, namar kata nga ong ha phi, ba kiei kiei baroh kat kaba phin pan haba phi kyrpad, to ngeit ba phi la pdiang ïa kita, te phin sa ïoh. Kano kano kaba ngi pan ha ka jingduwai, haba ngi ngeit, ka ktien jong U Blei ka ong ngin ïoh pdiang ïa kata. Kaba san bad kaba khatduh, ka jingduwai ka wanrah ïa ka jingkhiah. Shithi u Jakob lynnong ba 5 dkhot 15. U U Jakob u ong te kata ka jingduwai ka jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang. Bad U Trai un pynïeng ïa u. Bad lada u la leh ïa ki pop, ïa kita yn map noh ïa u. Hangne u Jakob u pyni ba ka don ka bor ha ka jingduwai. Wat haba ki pang, ki pang, haba ki khot ïa ki shakri jong U Blei ban duwai. Bad kumta, kata ka jingduwai jong ka jingngeit, ong ka ktien jong U Blei, kan pynkhiah ïa uta uba pang. Kaba sngewtynnat shuh shuh ka long ba ym dei tang ba pynkhiah ïa ka jingpang. Ka ktien jong U Blei ka ong, wat lada u la leh ïa ka pop, ïa kita ki pop ruh yn map ha ka bor jong ka jingduwai. Kumta ka jingkyntu ka long, to ngin shim khia ïa ka jingduwai. La ka long ha ka jingim shimet, la ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ha ka balang, ngin shim khia ïa ka jingduwai. Namar ka jingduwai ka don ka bor kaba khraw. Lehse kine ki long tang khyndiat eh kaba nga pyni sha phi, hynrei dang bun kita ki jingkyrkhu kaba ngi lah ban ïoh lyngba ka jingduwai. Ka don ka bor kaba khraw ha ka jingduwai. Kum ngi la peit ïa kine ki san tylli ki point. Dei na kata ka daw u Paul u kyntu ïa ki bangeit hapoh Thessaloni, u kyntu ruh ïa nga bad ïa phi, u ong to duwai khlem da pud. Namar balei? Ba ka don ka bor ha ka jingduwai kaba ngi duwai ha khmat jong U Blei uba im. Lada ngi peit ruh shaphang u Daniel, ngi u dei uta u briew jong ka jingduwai. Lai sien shi sngi u ju duwai, ong ka ktien jong U Blei. Bad kumta kata ka jingim jong ka jingduwai jong u Daniel la pynlong ïa u ba un kiew shaphrang ha ka jingim jong u. La pynlong ïa u ba un ïoh lait noh na kata ka jingshah bret ha ka krem ki sing. Bad kumta haduh ba ka la long uta u nongsynshar hapoh ka ri Babilon. Ka don ka bor ha ka jingduwai. Lehse kumba nga ong, ngin ym don por ban peit lut kawei pa kawei, hynrei ngi lah ban sngewthuh ba ka don ka bor ha ka jingduwai. Nga ngeit kane ka la long ka jingkyrkhu, ka jingai mynsiem, ka jingpynshlur, ka challenge na ka bynta jong ngi uwei pa uwei. Kumno ba ngin long shisha kita ki briew kiba don kata ka jingim jong ka jingduwai. Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.